ki men ki be hau try Jesus Christ ko ki be suspa ki jong Blei ko ki khun ki jong try ko ki be ki jong Blei nadu ki long kpa hadu ki long kami ye pi ki khun samla kan tebat shanrang ki hab ki beret nga ong ye pi to pelait kapor ba koridor jong pi ban snap ban sha skor ye ne ka khobor jong Blei ye ka bau Blei pen I pau ye ka bau Blei pen pau yanga ye ka bangadon ha ka ne kapor ban pen sngau ye pi ban yaituh ye pi ha ka ne kapor ka ba mynta suangin poi ka ne ka benta nga pediang ye pi way po way daga jing ke jong try daga jing ke jong Blei daga jing ke jong Jesus Christ nga ye pi daga jing ke jong Blei nga pediang sngop hai pi ha ka ne kapor ka ba mynta bat nga ai ku Blei ye pi way po way ki ba sngop bang ki ba sngop tiang ban snap ban sha skor yiki kubor ka ba kanja Blei ha ka kerteng ka ba im bat ka badan ka bar ka jong try dong pen im janga jong pi u Jesus Christ u ban Nasaret nga ai ku Blei ye pi ha ka ne ka por ka ba mynta ko ki ba ke jong try ngan yaituh ye pi ngan pen sngau hap deng jong pi ye ka ai ka ba Blei u pen I pau u Blei pen pau u Blei pen pau Blei pen I pau kata akwa ban yaituh ye pi ban pen sngau hap deng jong pi jong ka ne ka por ka ba mynta pi tip na am men ne men bangadon ha ka jing duai nga tu ha ka jing duai nga pendam ha ka jing duai o mynsim jong try o mynsim ba kho jong Blei ngayo sngau open slack ka don jaga open slack ka jing em ka jaga but ura yana ura nga shaka waipat ka jaka open I ka bangayo I kadon kawai ka jaka bakalong keti mynsim jong Blei ura yana shaka waipat ka jaka shaka ka jaka ka bangayo I kadon kata ka keti pitip nam ki bangit ki jong Blei na kata ka keti ka bangi I kalong ki don ki mynsim baman ki mi na ka keti ki don ki mynsim baman ki mi na kata ka keti bat kita ki mynsim baman ki sarim kum ka knai kita ki mynsim baman ki ba mi na kata ka keti ka bangayo I kalong ki sarim kum ka ni ka merat knai ka I ki kejat jong kira kolong kum ka knai ka bet jong kira kolong kum ka knai I suntur jong kira kolong kum ka knai ki beniat jong kira kolong kum ka knai per tang kawai ka kmat jong ki pat kam de kum ka knai ka kmat jong ki kolong kum pa he ka kmat jong ki kolong ka basau nga duai nga pendam nga jing duai ngong try ke kini o mynsim jong try ngayo sngau ka sur ka jong wong kini ki dei kita ki mynsim baman kini kini jat mynsim baman ong try ke kini o mynsim jong Blei ong kini ki dei ki mynsim baman ong try ki mynsim baman ka kerteng jong ki dei ke nga duai nga pendam ka jing duai haba ki dei ki mynsim baman ki kerteng kumno kini nga duai nga pan ka jubab no try nga pan no Blei nga pan no mynsim ko try ya rab ya nga Blei ya rab ya nga Jesus ki kerteng kumno kini ngayo iye ki kum ki knai per tanga khamat joki handai ki kerteng kumno kini try kran ya nga cry pen sao tho ya nga try ya rab ya nga Blei nga duai o mynsim jong try o mynsim jong Blei uang ke kerteng jong kini kidei kita ki mynsim jaituh ki mynsim jaituh ki mynsim jaituh o mynsim jong try ki mynsim baman jong ka jing jaituh oh
Rabashande. Ralamasokoro bakaya narabashad. Hallelujah. Oh Rabba. Hallelujah. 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 Men sem dong trayong. Kini kidai kita given sem baman jaituh. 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 Hallelujah. Hallelujah. Rabashande. Ngayon ikimit na kanakakti. Bat kisarim kum kanakaknay. Kikajaro tikom kiknay. Kasanturo tikom kiknay. Kamatjigam kum kiknay. Kibinyak jangkir kum kiknay. Kaper tangka kamat. Kaper tangka kamat. Kata kamat jangkir kalong kabahe. Bat kabasaw ba. Men sim dong try wong. Kini men sim baman jaituh mynta kimi mynta. Bat ki like mynta ban her tamai ke breu. Kom taong try. Kom taong try. Kom taong Blei. Kom taong men sim bakhuid. Mynta kami. Kom taong men sim bakhuid. Hallelujah. Kom taong men sim bakhuid. Mynta kami. Ia ban like ban her tamai ke breu. Oh Rabashandi. Ralamasokoro bakayanda Rabashandi. Mynta kami. Ban like ban her tamai ke breu. Ông men sim dong try. Kom neo men sim dong try. Mynta kami ban like her tamai ke breu. Kat ke ba ai jaka. Hallelujah. Nang ne syakamat. Nang ne syakamat. Ki breu kin singau jaituh bah. Nang ne syakamat ki breu kin mat ika jing jaituh. Lada ki pediang ki men sim baman jaituh. Kin singau jaituh ika jing em ke jongke. Kin singau jaituh. Kin singau jaituh ika jing em jongke. Nang ne syakamat lada ki pediang ki men sim baman jaituh. Kin singau jaituh ika jing em jongke. Kin singau telot, kin singau suai, kin singau telot, kin singau suai, kin singau jaituh ika jing em jongke. Lada ki pediang ki men sim baman jaituh. Hallelujah. Ngaong ifi pitip na am kimen simbaman lada pim pediang iki kim don jaka Henry lada pi pediang iki ki yo jaka ban troy ke jing em ke jong fi ngaong ifi pek kan ke jing pen pau ka jong Blei kan ke jing pen pau ka jong troy Jesus Christ kan ke jing pen pau lang bo mun se ba khoi jong Blei kan ka wan no troy ka wan no Blei ka wan no mun se ba khoi jong Blei ong kini ke mun simbaman jaituh Naong ipi. Hallelujah. Ngani tu ipi. Baik. Lada pi pediang ke senamu Jisu. Kini kem dan jaka. Lada pi yang ban yelek persyak eke. Kem dan jaka. Hendak lepi telot ke jing duai. Lepi tai ke jing duai. Lada pi pediang ke senamu Jisu. Kini yo ban try. Ban try ke jing em ke jompi. Ken try ke jing em jompi. Pin jaituh. Pin sengau telot. Pin sengau suai. Yalah ke jong ke jing. Kini kem simbaman ken try. Aga GM ke jompi. Hallelujah. Hallelujah. Rabashande. Ngaong ipi ka jingjai tu kamde na Blei pleng ka jingjai tu kamde na Blei ka jingjai tu ka dai na kimin simbaman jaitu. Hallelujah. Kolong kpa kolong kami kolong ko kon samla hebare ka jingjai tu kamde na Blei ka dai ni kimin simbaman jaitu ngaong ipi wat ai jakai ka jingjai tu wat pediang ka jingjai tu wat pediang ikini wat ai jakai kini kemau. Hallelujah. Ai jakai Jisu. Ai jakai mun simakoi. Ai jakai mun simakoi. Ai jakai mun simakoi. Ka jungam ka jopi ong wan mun simakoi hanga. Duai ong wan man simakoi hanga. Duai ka jaka ka fidon. Duai ka jaka ka fidon ong wan man simakoi. Wan man simakoi nga don kam bebe. Wan ka ding, wan ka bor. Wan ka ding ka bor me wan ka revival. Ong iman simakoi. Wan ka GM jonga. Nga i me nga pediang me. Dai nga ka ding ka jome. Jisu. Ong yo Jisu. Jisu tap nga ka snam ka jome. Ngadan kami ka snam ka jome. Ngadan kami ka snam ka jome ang Jisu. Jisu ang nagjaga ka fidon. Kren nagjaga ka fidon. Pertaan nagjaga ka fidon. Ang bad nga ka por. Jisu. Jisu.
ngadan kau mi ka snam ja jumi ngap dia ka snam ja jumi tak bega ka snam ja jumi ong eu jisu tak bega ka snam ja jumi tak bega ka snam ja jumi hallelujah o jisu tak bega ka snam ja jumi Baka snam Jisu kan kerfan singa jim jongpi ka snam Jisu kan ya dai pi baki ni ki mensim baman jaituh ken om dan jaka ka gm ka jongpi tolong pi ki long pa ki long kami ki khon sam la kan toi bat chen rang ban long ka gm jongpi ki ba smart bat ki ba sting ban long kita ki breu ban long ki ba smart ki ba sting on try pelong ki kejat jengah kum ka sky ki ba speed pelong ka donut jengah ke smart sting pelong ke jing perkat jonga ro ke long ke benak ke smart sting pelai yang ada jeng jaituh pelai yang ada mesim baman jaituh try ke snam jenakan tap ya ga ablei ong yo try ong yo blei ke jing isnai ke jong try kan tu je fe ha ga ke por nga ong e pe pet ka ktien jong try kum no ka kran pet ka ktien jong blei ka ong kum ne ko ke be ke jo try ke be suspa ke jo blai ka ktien jo try ke kran kum dengan pulih pedeng jong pi ngap pila ban pulih lang bat nga na ka jaka ka ba pidon na ka jaka ka pi ngap ha ka ka pod ka kobor ka jing pen pau ka jo blai ka jing pen pau ka jong mun save ko pi ngap pi skor pulih ka ktien ka jo try pulih ka ktien ka jo blai ha ka pod bentang dan ban pulih ha pedeng jong pi ngap kata kadang nak cici jong Jacob sau kalau nang kedekat ke bahnyau kikin tien bagi kitien ke be angkum ne ngap ke be ik ke jong try nama kata topen kok ngo yelari how Blei suggestion ngan pulai nama kata topen kok ngo yelari how Blei Henry to yelek persyah yu syaitan teun pet yap napi snap kumta ongga kubor kumta ongga ktien ke jong Blei nama kata to pen kok ngo ya kene ke ranjang bat kene ke jingem ke jongpi pen kok ngo ya de kene ke ranjang bat kene ke jingem ke jongpi how Jesus Christ how mynsiem bakhuid how Blei haka ktien jo Blei pen kok ngo ya de ke jingem ke jongpi how Blei bat nama kata Henry to yang ban yale persya ye ki mesim baman jaituh ke kerteng ke jongki kini ki mesim baman ki meserim kum ke kenai ki ba mik na ke kti baki kmat jongki kelong ki ba he ki mesau Henry pen yang ban yale persya ye kini lengba de ke kerteng ke jong jisu ke ktin ke joglai lengba ke snam jisu yang ban yale persya ki mesim baman jaituh what I jaka ya kajing jaituh kajing em kajongpi what I jaka ya mesim jong kajing jaituh jai pedek kajing em kajongpi kolong ke be ko gi kon samla kan tebat shanrang penlong yiladi kibas ngau smart bat kibas ngau sting hallelujah banlong kum ke skai ki bari pinyo kejat kum kejat skai banlong kibas smart ban sting ban le ini mentau try hallelujah raba shande penya nang ye pi nang ne shakmat lada pi ai jakai kini ka jingjai tu ka bajur bha ka jingjai tu ka bajur bha nang ne shakmat aga jing em ka jongpi lada pi ai jaka ye kini ki mynsiem baman jai tu ong mynsiem jong try la ong mynsiem jong try ki mynsiem baman jai tu ong mynsiem jong try lada pi ai jaka ye kini Henry ka jing em jongpi kalong nang ne shakmat kan jur bha ka jing jai tu kan jur bha ka jing jai tu lada pi ai jaka ye kini kang bah lada pi ai jaka ye kini kin om don jaka pinlong kiba smart kiba sting hallelujah ngas ngau kaman yo try nga ai ngo yo Blei
Ngasnyau ngu yo Blei uba I yang uba I yang uba snyau senai yang ngakamen haki ai kai ka jing kren ka jing pen pau ka jing peni pau ka jo Blei. Oh, teng akum klet ban bamja. Teng akum klet namar ka dam ka jing kemen ka jing jangan namar Blei. Udang yai pen pau, dang yai pen pau, dang yai peni ka jing pen pau. Oh, ngakedang ngam tip syuban tangan. Ngakedang ka mesim ngadap ka jing kemen bado Blei. Hallelujah rabashande. Oh ngai ngok yo try. Ngai ngok yo Blei. Uba I je fi. Uba I yang uba I yang ni. Ukhat yang ngai pi. Shika jing it ka jing shika jing isnai ka jing shika jing bahag ka jing shika beram ka jing. Hallelujah. Ublei dong babha. Tongin syakri yo try. Tongin I yo try. Ngin IT lah ka jing em show Blei. Ngin syanya lot how Blei la deng yap la deng em ro ngin syanya lot how try. Ngin bot yo Blei kat syaba me yalam. Kat syaba me yalam ngan bot ya me Jisu. Jisu ngan bot ya me. Kongo yo Jisu. Kongo yo ketin jong Blei. Kongo yo kun rat. Kongo yo myntsiem bakhuid. Kongo yo myntsiem bakhuid ka jing em ka jope. Kongo yo myntsiem bakhuid ka jing em ka jong fi. Ya haka jing lam ka jong myntsiem bakhuid. Im haka jing lam ka jong myntsiem bakhuid. Oblen ker khoi fi. Oblen ker khoi ngi. Haka ne ka por ba mentah nga kwa ban duai. Pi pediang nem nga jing duai. Lai pediang nga jing duai. Pendam ki klik jong pi haka ne ka por ba mentah pi pendam ba pi pendam hau breu. Pendam ki klik jong pi hau Blei. Pendam ini klik jong pi hau Blei amba pin pendam lagi breu. Pendam ini klik jong pi hau try Jesus Christ. Penrit ialah ka jong ka jing em hakmat ka utau ba krau bor ba dan bor. Penrit ka jing em jong pi hau try Jesus Christ. Him shim ka ka por ba mentah. Pediang ka por ba mentah. Syong ki kejat ki ba kentang ke jo Blei. Syong ki kejat ki ba khoi ke jo Blei. Syong ki kejat ki ba em ka jong try. Syong ki kejat ki ba dan boram ka jong kun rat jengi Jesus Christ. Da ai ka donat ka jong pi show Blei. Da ai ka ka men jing em jong pi show Blei. Ai ka jing mot jong pi show Blei. Ai bo Blei un yo ai ka jing em jong pi ha ka por. La de pinang ban ai cilot ila de pinang ban ai cilot ile. Ai ka por men tan ka jaka ka fidan u Blei un yo ai ka jing em ka jong pi. U Blei un yo ai ka jing em ka jong pi ka por ba menta. La de pinang ban ai cilot u Blei un yo ai ka jing em jong pi na ka jaka ka fidan try shante pi. Hallelujah. Utrain yo ega jing em jong fi. Ngene duai. To ini duai minta ga jong fi. Ngene duai. Try Jesus. Kini kilong kapang kilong kami ki konsam la kan tebat senrang ke hap ki barat. Kila pendam khamat jame try. Metip ega dok not jong ki ko try metip ega jing perkhat jing metip ega jing em jong ki ko try. Ya rap ega Blei isnai ki ko try. Snyau snai lem ki try le isnai lem ki Blei jonga. Ga duai men sim code. Hallelujah. Oh rabashande. Oh myntsiem bakhuid nga duai ka por ba mentay rap iki. Isnai ka jaka ka baki don myntsiem bakhuid ka por ba mentay. Ka ai la ka don ka ai la ka jingem ka ai ka jingem berkat baro shome ka por ba mentay. Bakin long ka jingem jiki ko tuai. Kan long ka jingyo kan ti ka jome Blei ka duai. Hallelujah. Rabashande kilong pa. Oh kilong kami ka kon samla ka tay serang hap ka barat ka por ba mentay. Try men ya rap ka Blei jing men sai ai bakin men yo kan te ka jing em ka jing try. Men yo ka jing em jing ki Blei jing. Men yo ka jing em jing ki try. Men yo Blei ka jing em jing ki. Ya rap ki try. Ya rap ki Blei snai ki Blei. Try singau snai la me ki Jesus be. Priang ka beram nga ai sheme try. Priang ka jing baro nga ai sheme Blei. Na me try nga depan ngene baro kerteng Jesus. Amen. But amen. Ko ki bait ke jong try ki basuspa jong Blei ki khon ki jong try na duk kilong kpa kilong kami ki khon samla kan tebat senrang ngan ya thu bat ngan ong ha preng jong pi kane ke de ke jing pen pau ka jong myntsiem jong try pediang but what I jaka ki myntsiem baman jaituh ha ka jing em ka jong pi I jaka Jisu I jaka myntsiem ko ya ka jing em jong pi oh nang ne shikaman how penlong ya de ki basmat ki basting hallelujah ublen ker khoi pi ngan second do away pat kapor andau myntsiem jong utrai andau myntsiem khoi udang ai ki khobor ngarang yo ban one shapi ban pensnyo ban ya tho epi ika khobor ka jong trai naman ta ka boram ka jo Blei amen but amen hallelujah.